Maka ningkong ning syap nakal yang jonga kum presiden jong ke HYC mulai mada bagi unit asngau ya kapan ai kublai yepi ki pardokhat jong ke HYC mau da bagi unit pat hap pedang jong ke jeng khang dam palakhat da kasar kar jela hagini ke laisi katana do arpu nyau arpu pra arpu kendai handrai ka jinglan ladi ka jong pi kawan ra ya ke jingjam pat kata kalong haga pengilaban pendap ya kan ke jing senrek dawai habarot pratli kidong jong kasnong mau da bagi unit pat kani kalong ke jing kapen i ya ke jing long sitli kasem bat kapen iru ya ke jing long ke jing kip kli ke jong pi na kapanta ka tauba jong ka jat penrio barok sikata ngiyale thma kumnu ban yada ya unong wei nong ar banginom island yo u manwan sakan kari kapi e ka jong andra ya kan ka khalip man ka bamanta pang ka jin yale ka jongi ka seng nyimla ban song klikti ani nyim hon ban song haki yeng kisam kumbang yala sim yaki kenten smai bat kum kisipai jong ke HYC ilami sesurak banyale banyada yau niu khanyang jingpang ban pelat ya ka snong maulai ka bi ka jong bat kum jo nakari jong nyau trap hi baro ko wai ka jingkloi mi ka jong pi ka pen i ya uso jong ka jingjam bat kawan ra ru ka buram ya ka sang bat ka pen i sya ka perthai bangi kum ka seng HYC gilong ka nuksa ka pabaha bat ka jingya teli kawan ra ya ka jingjam bat ngangit scam banang ni syakmat ru kum ki para sipai ngangit scam ba pinang ai ya kata ka jing syakri ka jong pi ba pilong ki ba kloi ban mi syasurak hakanu ka po ladang kum ka sen kami ka khan kum ka HYC malai circle bat ni kum ka unit kapat pi bangilong ki ba kloi kum ba pilalan hakini ki laisi wada pedeng kajing khangi kisnong kitau hakai brio bon kelas teng ban mi syasurak handrai kamen sim ka jong pi kamsa ban susong klik ti hiya bat ngangit skam bahkan ka jing slur ka jong pi ban mi syasurak hagri ka kenti ka bangta net blai unri unda ya ka yeng ka sam ka jong pi ya pi bat ini ibai pai ro bat net skam banani sakman kum kisipai jong ka jat penrio ublai un sumar ba mri kendong ai bakani kajimi kajongi kalong kajingjam asamalong ya ketin phira jong kasan tur syapran sipai kari Islam ke HYC mau da bagi unit Islam kabri nyau trap kublai sibot kublai si hajar ngo